fight to this beautiful morning. Now, Menta kajuk partai pemerintah bapol kini kena kimnang rapan buram yala ki nong hikai ki jongki lene ki teachers ki jongki manau yepi kena kini ki kena skul ki bae da pimnang ban buram ki nong hikai ki jongpi kadai hi ka jingdo nong ka jongpi